rangkat bat gidron late bat sakhi ya kim bayo ya ka first prize menta ka sngi nei ba bayo nda sngi ngi pet ha e ka jaka ki pet kumno kine ki pet ba kia hun na em ka dei em pa ji ki sha ki bagi yo ta ngin ya pet menta ha kapung ka balai kapung ka baret ini ba ibat ka kedan ka ban kong ya menta pet baro ilaya kemen langkapat ipi baro kirawan kino pet ya kene ka video langkapat ipi subhawa ni rap lang punyo like share subscribe kawai ka like jumpi ka ay masim minga kawai ka share jumpi ka sapriang ya ki kubor jonga mat kawai ka subscribe jumpi ka pelwandor ya ka family jongi ki para kasi jantia kublai si hajar ngu ublai unda un sumare pi pakaying asam jumpi kublai si bun